Menta perlongan waras pi ke kubur dalai bilion US dollar penduk ke Irannya ke Israel tong ini seram pau badu nong jor ke Israel hakatma ka bakat arsengi persya ya ke Iran hubanai baladem ka Fast News Agency ka kedau bah ka estimate ningkong da ke insurance companies and economic experts ka jingjulor ha ka jekasan umpnyang Haifa Israel kalajan kot ka lai bilion US dollar ka report sisu ka ong bah katay ka jakasan yung pinangkan sa dunong South Pa 10 million US dollar ka khajana ha ka shibanay hadu ubanay Oktober ka jakasan yung pinang jong ka Israel ha ashdad kam baka nangya po ka repair ka Israel ka kamilinti ban panhe ya ka import umpiang namar ka jingjulor kitay ki par umpiang namar ka jingjulor kitay ki par ka jing panbuni ki import kan pressure sisu ya ka yo ka kot jong ka Israel kidor domestic fuel ha Israel kumjo kalak taajur bah hadin ke jing terbom jang ke Iran kani ka pelong ya ke Israel baka happen kiu ya ka pilot by one ke pajba katkum ke jing itu jang ke Fast News shu kinong Israel kha ki kendu ya ke jing du boarding kathama hapeng ka Israel baka Iran kasdang ha ka khatlai tarik Jun ha ka ba terbom ke Israel ki marmatan nuklear pat ya ki jing don jing am sipai ke Iran khat arsni jubab ke Iran da ki missile ba klem jong thaj Israel ka jing kon hapeng kini ka artillery ka poi sa ka pakut no hadin bawan ke Amerika bat Qatar kum kinong penyesuk bat donno ke jing sange yasiat haka Arab Saudi Jun kubli shibun store tela London Network.